ngangait mangaban mapiro haga jingya ilanti jongi kadon kapor kabangi kumpoy hapdeng duriao. Haga bangi yo sniaw isatang iya ka jingbe persha jongkal er. Haga bangi yo sniaw iya ka jingat pelung ka basyarkai ka wan bantit iya ka jingim jongi. Kadon kapor kabangi sniaw kumbangi la do jingkermen. Kabangi ong no hope. Ya kabangin pasya din ro kan shitom namar bala jor palat kan ige eryong ban ya siya prang ro kan shitom bangin poy. Nakata kadon ka por jong ka jingele haga jingim. Bangakwa ban ong ya piga ni ka por habang ya puli ya kan ni ka babal ngayo i ya ki sunran ka jong tuai kilay siliang ban le iban penko ngo hakamon ka jong kun rab jong ki. Ska babat bahaya kata ke point. Ka ki penkongo ya ka will ke jong ublay. Ya ka mon ke jong ublay. Ban haba ki persyang ban penkongo ya ka e ka bau kun ra jong ki uong. Kejagan ki eryong. Kanongo na pleng jong pipi syat ya kenduk kumne. Piong ngala syakriyo try. Ngala IT la ka jong ka jingim ka jong ban syakriyo blay. Ngala persyang ban penkok ngo ya ka ei ka bau ong. Hanrai hapreng jong ka ni ka jing persyang ka jonga. Ngaya kendo ya ka jing ka basyirke. Ka ba ngam siyo don lenti show. Ban pasyono syenoro. Ngadon hapreng jong ka duriao. Setang ka ba ngayos nyo ba ya ka jing ka jingele ka basyirke. Ka ba wan ban be persya ya ka jing Pisau do jingker men, pisau no mensim, haga jim ke jong pi. Laban day pisau, pi kendo ye ke jingpang, ke jing ke jingale, haga jingim. Pi kendo ye ke jing ke baharukom, laban day haga business ke jong pi, hagi kam ke jam jong pi, haga jing pule ke jing puti ke jong pi. Laban day ka wan ka jingdo nong ngangko aban ong ye pi ka ni ka por, pentik na ba pile. Ya gamon ke joblay. Pentik na bapi ya seprang nakabenta omban pendep ya kata ka will jongi hanre ya gamon ke jong ukpa jongi bahableng. Tangkata la pi pentik na nganong pi onam don ka wero ka bodonong.